Ikmi joini klung imban seshu ban penpawi ka jinge bai lai kandu aka jim jungi ila pentip shangi bangin yarap lem ban wat jarap namta ikunlung jungi ibdang yo dang laisni karta kadau kalong bai ni ikunlung ila yo iya ka jingpang klung snam ka bajur pha nalor bakidai na ka yeng ka sem ka baduk kim don lat ban pha sumar ya ini kunlung bapli ka kami ka yam ka ut da ka jing thang ka mansim haba ka pe yalai khon ba i ka tim ka tala yala di namar ka snow kumba ka shu kha ben ya i shani ka sla pratai nagaleng jongi ka wir mun foundation I karpat rid ba phin yarap lem ya ini kunlung da ka bdunit kat ba phila isne shaw new number nyau not phra san ar nyau lai san phra ini kunlung idei benakashnong umlatep ribhoi district kublai shibun kublai phibara